Ha kawei ka jingjia, uwei u samla u la lait thaw na ka jingshah patrong ei ka pla pisa jong u ha ki briew ki bym lah ban ithuh dur satia, hadien ba u la mih na ka State Bank of India kaba don ha Amjok Byrnihat. Kane ka jingjia ka la jia ka por 12 duna ei ei mynta ka nohphai sngi ha katei ka shnong hapoh Ri Bhoi District. Kumba la ïoh jingtip, uwei u samla uba la kyrteng u Sahil Jaman Passah uba shong ba sah ha ka shnong Amjok u la leit sha ka State Bank of India ban sei pisa. Hynrei hadien ba u la mih na katei ka bank, katba u dang ïaid lynti, la wan mih kynsan kawei ka thuk thuk Pulsar 220 kaba don ïa u number AS 13 M 9065, ba la shong da arngut ki briew kiba la patrong syndet ïa ka pla kaba u la kieng bad thep pisa, haduh ba une u samla u la kyllon ha surok. Hynrei don bok pat ba kitei ki briew kiba thmu ban patrong ïa ka pla pisa kim shym la ïoh satia ban rong ïa ka na une u samla. La ong ruh ba hadien ba utei u samla u la ïohi ïa katei ka thuk thuk, u la pyrshang ban pan jingïarap na ki paralok ban kthong ïa katei. Bad dei hadien ba la poi ha ka shnong Khatsan Mer ba ki la lap ïa katei ka thuk thuk, bad ruh ban ïoh kem ïa uwei uba la shong ha kane ka arshaka, katba uwei pat u la ïoh phet noh da ka jingïarap jong ki arngut ki briew kiba la ñiah da ka bike Dominar kaba la phet krad syndon na katei ka jaka. Hadien ba la ïoh kem ïa utei u briew, la rah noh ïa u sha Byrnihat Police Outpost ban leh ïa kaba donkam. Ha kajuh ka por la ujor da ka ejahar halor kane ka jingjia. La ïoh jingtip ruh ba kum kine ki jingjia shah patrong pla pisa ha ki briew ki bym lah ban ithuh ka la jia na ka por sha ka por ha ki thaiñ Byrnihat, ha kaba dang ha u bnai Ïaïong mynta u snem la don ka jingshah patrong pla pisa haduh 2 lak tyngka. Na ka liang ki pulit ki dang leh ïa kaba donkam ban thwet sa ïa kiwei pat kiba don kti ha kane ka kam runa. On foot, तो हम बाप को फोन कर रहा था कि हमको लेने आओ बोल के, तो वही टाइम में कोई आके मेरे सामने पल्सर 220 एक स्लो किया, तो हम सोचा कोई दोस्त है मेरा, तो हम ऐसा घूम के देखा तो वो बैग खींचा मेरा, बट वो नहीं सका खींचने के लिए, तो वो टाइम में वो क्या बैग छोड़ के हम लोग का एक बस्ती का रास्ता है, वहाँ से घुस के निकल गया। तो वो टाइम में थी कि हमको एक मेरा दोस्त मिला, उसका पास स्कूटी था, हम बोला चलो एक बार चेक करके आता है, आगे जाके शायद मिल सकता है। तो हम गया, 15 माइल तक गया, पंजाब नेशनल बैंक में भी हम एक बार देखा कि कोई पल्सर होगा नहीं क्या, तो नहीं था। फिर 15 माइल में गया तो वहाँ एक मिला हम लोग को पल्सर, तो ठीक वहाँ में रुका था। तो वहाँ में रोक के वो लोग का बाइक था, वो लोग वो बाइक पकड़ने नहीं सका, वो लोग खुद का बाइक। तो वहाँ से वो लोग का ग्रुप था दो जन और डोमिनार में, वो लोग डोमिनार में उठ के आया और मेन रोड में ही वो डोमिनार रुका। वो जो उसका साथ एक था वो उठ गया बाइक में, लेकिन वो उठने नहीं सका। तो वो टाइम में वो वहाँ से भागा। तो वो टाइम में मेरा ये दोस्त था, ये लोगों के पास गाड़ी था, तो वो लोग का हेल्प से हम लोग उसको पीछा किया, वहाँ में उसको पकड़ के पुलिस को हैंड ओवर कर दिया। अभी पुलिस, ये हादसा हम लोग का अमजोक में हुआ था, जब स्टेट बैंक से कम से कम हम लोग का थोड़ा बस्ती जाने का 3 मिनट अंदर में हुआ होगा। आप वहाँ से थोड़ा स्क्रैचेस हुआ, बस उतना ही, ज़्यादा कुछ हुआ नहीं। पाँव में थोड़ा स्क्रैचेस है बस। ऐसा हादसा इधर में बहुत बहुत बार हुआ है। आपको क्या बहुत बार हो रहा है हम लोग का यहाँ में कंटिन्यूअस। 2-3 दिन बाद आपको सुना ही मिलेगा, किसी का पैसा छीन लिया, किसी का एटीएम से पैसा चोर करके लेके गया, वो होते रहता है। लेकिन आज जाके उसको पकड़ा गया। उसके पास और तीन जन है, चार जन का ग्रुप था। यहाँ पे होते रहता है। लेकिन मतलब कभी भी पकड़ा नहीं मिला था, ये फर्स्ट टाइम हो गया, मतलब पकड़ा मिल गया इन लोगों को। इसका लिए ये बहुत अच्छा हो गया, नहीं तो बहुतों का, किसी का 4 लाख, किसी का 2 लाख, किसी का 1.5 लाख, ऐसा करके पैसा चोरी हो गया। तो ये आज पकड़ा मिला बोल के अच्छा हो गया, नहीं तो ऐसा तो हादसा होता ही रहता था। ये Kane ka jingjia ka la jia bunsien bunsien. Mynshem bnai ngi la don meeting bad DC office. Te nga dei secretary shnong jong ka Amjok. Te last meeting ba ngi don bad i DC. Te ha tu por nga la pynpaw ïa kane ka jingshem jong ngi hangne man ka por sha ka por. Kam dei tang ka sien nyngkong kane, ka la jia man ka por kane. Nangta kine ki pisa ruh ba shah create lane ba shah tuh, kim dei ki pisa na ki ba riewspah lane. Kine bapli ki khynnah samla kiba duk, ki dang shu sdang mynta ban kamai ïa ka jingim la jong, na bynta ka jingim la jong. Te man ka por kine ki khynnah ki la jia kum kine. Ym dei tang une ruh, ki don sa uwei ruh khynnah la jia, kum une ruh shynrang la jia bun sien kine ki jia. Te ngi la ong ïa ki DC ruh hangtu meeting ba sngewbha ban ai lem ïa ngi ki bor pulit hangtu. Khamtam ka area jong ngi ka la don bank hangtu. Natu, naduh Amjok, tang hapoh Amjok ngi don saw tylli ki bank. Burbeiñ hangtu. Katu ka stretch na Amjok haduh Burbeiñ, baroh ki dei ki bank suda hangtu, ki don ki bank office suda hangtu. Te dam don ki pulit pat hangtu, kum kine ki nongtuh ki ïoh kabu kin pynshit. Te na ka liang jong phi, na ki media baroh, ngi kyrpad na ki shnong baroh, ba sa ki bor halor ba sngewbha ban ai lem ki pulit ïa ngi ban ap hangto 24 kynta, at least ngin ïada ïa kine ki jingïada nangne shakhmat.